Umadia lalu hakaransan social media odon kumni banong kublai shibon ni sia jarngo yaki pa jong kabri o nyautrap ngamla klem da mi biang sachisien wat hapo ar ni lais ngi menta ngami shimi bat menta ngami biang wat langam kwa ban mi henry ngamban se de namar la pen kup la pen bor ya kamen sim jong hapo ban kernai e shaki pa jong kabri o nyautrap nengkong nong sharp nadu kisamla ke brang shuyo tep vot akasin ke ban nengkong hadu ki rang ba cenrang berkente ngakwa ban pen pau hang ni rengkat bat ke jing snguyo man sim na pi ki pai ba pleng na ki comment section banga page hapo YouTube ngasngu thu babaro kinong snong ki scam ke jing mutreng long kat balong ngayo i kila raikut menta tang hau prahi hak MP election nga syahikai bahaban yoi nagi comment section ba upai ba ula raikut setang hau prahi longkat balong hakatu kapor ka result MP ka pensisya ya ka jing sem jumud upai ba nak banta upra mentak kenti yaldi shmet wat kala kata bahaya ngana kada ka jing mi ki kenram handai pleng peusi upai ba uskem ka jing mutriang hau pra haki comment section 100% kilong ke babon ke ba ongim shania sho ka party VP Henry khandai phu 100% baro scam ka jingmu triang hau prabai kublai shibon ni kitu ki ba wat hapdeng ka jingki phalo penban ka mohor upra scam triau hapo ka men sim jongpi kublai shibon ro ba ki pai ba ka singu tho ya ka jingai lenti ka VPP bat kum ki pai ba ki priang ya ka VPP kum ba kalong lengba jong pi ki pai ba ngakum uwei ubadon ka jingkhia ha ka men sim jong nga ya ka ri bet ka judgment riu habang ayo i ka jing kraw ka jing mucing berkat ka jong pi upai ba bat ro i ka jing start jong pi upai ba ka ai jing tingen shikadai yanga bat pilong ka jing tingen ban pensluri ka pate leadership bakin nang ya kum kita ke bala pentamai bor Omdai bangalong overconfident ya ka jingjob ban burombiang upra hakan ya kanti Henry ka proof ka partai social media ka keren syai ba pleng upai ba ala sngutu long ka sti bat ka white lang badan bor jong ka VPP rengkat bat ka party leadership bat mapi upai ba nginang ya nginang ruai nginang kermen bat nginang kemen nang ni syakmat ba ka jingjob biang upra kala long chispa persen granted kaburom ka jinsingu baro kale chapi ki pai ba kaburom ka ba khakhle do kan long you blay try kan rar bari bat brasumari kari khasi be e ja jongi ka bala pen mi daw ba joy ku pa ka sikdil ho ja professor Gigi Swell bat kiwei ki riu kraw perkhat pro jabing yes nginang ya yes nginang thom ya ka e ka sang bat kama yes nasya jingai ba ngilayo ilupai ka sunrise ni ka jingmi ka sngi ka ba ai ka jing kermeng ba pleng ublay unom ino stia yangi da lele ruem pila bandong baw hati udang saklau Henry la terwadi lupai ki biniat sngeu samut aba ong kumta Henry ka social media kalong ka proof ya ka bala syai jong ka VPP sachisien si jarngu ya barok ki pai ba ka brio nyau trap ba pilong ka jing tengen jing shngan ba ka jing job jong pra hau ar po san ublay ungkar ku ya pi wei pai wei pinyo ka met ka bakoi ka bakhya bar ka roy ka par ka jing jong pi si hajar ngo ya baro na umadia lalu